Chief Executive Member ka Khasi Autonomous Council ki HDC but Winston Tony Lengdo ula pentip bagi dan new politely trading license ba itemai da kan ki Executive Committee bayam da WPP. Haba jubab yang jingkeli belawan la adu MDC kelaban no ba Ricky Sulai hapo ing do ba thau an ta sengi UCM la ong ba tang halaban ki bayo trading license hakani ki isi ki dan santeli. Baya thu ba jingdon yang baro ki bayo trading license naduk mesyua haduk mentak dan san hajar lais pa ando pu ateli. Na pedang kini tang hari bohai kidan dos pa prap kundai teli baro bawan ban petemai kidan lais pa ando kundai teli bat kedang sa kalong as pa kundai pulai teli. Halo kejing keli benrap hawidai ba North Eastern Security Services UCM lo yathu bahaka apoi tarik urisau ka Executive Committee ka ai ka trading license hawidai ba security kam jengka halaiko handai hadin boga yo ya kajing ujo ka isi ka hap kalap bakadon ke jingle thok hak bada ka juk trading license halaj ko galaj ban tap NIFT sora hol kani na kalen ke Executive Committee ka pa pendu no ya ke trading license kejawab kadai hinyau pulai telisa Soknar Budon Burom ko ai kublei ACM beri in charge yang ke trade new pulai teli mut mentah kan katam ka jongi dengan skwa ban keli nai kini kisnem ki balalet long annually ka average new trade license baki issue laka council ka dei katna teli trai average kisnem ki balalet. Mr. Chairman, sir, haka baidai bat kata kajingkeli ke ba EI member, ngimsim na don record haka nakaliang jongah do mentah. Andai ya ke ai ke ba ngadon record kadai tang ha uniu snem namar ba kajingkeli kadai on the present term. Te ka jubab ke bangala jubab I kadai hinyo pulai teli. Andai on the average dah ba ikeli pada kini snem ki beladam. Di ya kata ngari kuai notice namar bangim shimla yo eki number sa kabe dei bat kata ka jingkeli ka ba ikeli I member madon buruk Dei hapo konsumsi ka jonga Mr. Chairman, sir, haka bayi dei bat ka jubab ka ba ilabu I member nga smuk thu hi ka jing smuk khia ka jong I ka bayi dei bat ka constituency ka jong I hendrai dai sya nga ngan shim popor khendiat namar bang ha ban pek nang ni ka list ka banga ngadon haka bayi dei bat ka constituency ka jong I namar wa hadien bang ila pan kre ka ni ka list ni shim la break kham shim la break up ya ka ti kat kum ka jing tip ka jonga hapo laban ka don Suddenly, Mr. Chairman, sir, kabaidai bat ka jubab ka ba ikili members kabaidai bat ka constituency ka jong I. Kat kum galis ka ba nga ngayo hang ni. Kamot naka constituency ka jong I member I bakali ngini ka jingkali, hapo ka constituency ka jong I ka day santali. kublei CM ngasko ban supen kemau kis sachen ke belalet ngaso komen ngai kublei CM ba Ane ni ka list namar ba santali ka banging la ay na po laban kadai bat dia si nang ni syakmat ru namar ba kumbila mention hi ka jingte perkhing jong ka dorbar snong hangtai ba kim ai NOC shu ya ki trading license di ka bu nani ka wanra ya ka jing ya ki non tribals banyo ya ki trading license di ngasu dei ru hakni ka po ban pau khmat ka house mga aingu shisha ka dorbar snong jong ka snong laban ba ki de shim khia shika dei haba shwaban issue ya ki NOC nama ba ngasu thu ba kila don bun kiba lawan shangaru bangala pha she MDC badan buromru akabai dei bat ka trading license di ka jing shimkhia jong ka dorbar snong na tina po laban klala ban te lakam shibun
hakabai day bat kajing ai trading license kajungi nang ni na po office ru Kompleks Bun beri kumbangalaong idang ya syong ka meeting la dep kumba sauteli bagi dor basnong idang syong biang sisien kajing sukya kalong ba kat kum ko official record database ka pangalayo bandum lapo ka trade department so ba hapo kanika sisnam nakaliang ka isi kila issue kini ke nyau pulai tali ke trading license ke ba mai ladangin kali kanika pole se kan shim ka por ka bani kong ngakwa ban kerpat ya i CM batan brom berada kalong ba in table hapo ka house ya ka list jong kini ke nyau pulai tali baro na bangi kong ki member ngini opan ya tip kebaar pat ngasuka ban tip naka total numbers jong kini kisan hajar lai spa ruku ar ki trading license kabangalong concern hakati ka than riboy hamtam hakati ka than khana parang aku aban tip katnu ki don ki badan trading license hakiti ki than border hamtam hakat than khana parang Mr. Shonkanor Don Brom ai kublai i LO ibla bu kata ka jingkeli shwa bangan poi be syaka jubab ya ka jingkeli ka ba ibu mai nga syukwa bangin ya tip lang baro Hariboy district ka total jong ka trade license ka long ndreu spa prapu khandai tali but kibla renew kidai lai spa khandai phundreu tali total pending kidai ar spa khandai pulai tali Henry ban jubab pade ya ka specific jingkeli ka jong i pade ban ba ikeli ba katno ka don ki than khana para ti ka tang adon kam ka notice man IFP na man ngam don ya ki numbers bat nga hangni ha po house munta ti kumba pila ong nadu lingkong hi bangin table ya kani ha po ka floor of the house ti le si ha ka por ka pangile ka tangin sayo kan usu lang ya ita ijingkeli i jong pi ha ka ba pi kwa ban tip ha ki than khana para ki don katno sakawe syong konor shulong concern ka don ka issue ka ba mi hakini kisngi hakabedi bat ka trading license jong ka security agency ka ba dei hang kia po NIT sora ya ka ba ya ka kam ka NIT kala ai ka dei hakawi ka company ka ba ka ten shortcut ka baki ong kanes bala suthu ba kani kanes kala operate ya kani ka security hang kia po ke NIT tinrai hadin ba don katukani ki ba lalej ban watching tips pangani delalap ba ka trading license kadai ka ba long particular tang hakawi ka hakiwi ke office tengah syikwa ban yo jing sha na kaliang ka isi ka status tong kanila ni ka jing thu halo be dei ba kani ka security agency Mr. Shonkanor ai kublai biang ya i member LO ibla bu itu ke jingkeli ha bagi dei ba ka North Eastern Security Service kumi khot lengkot ka NES ka office ka jongi ha u ar huai terik panai besho arajar ar san ngila ai ya trading license ha ka bai dei bat ka security kam ka jongka hang te ha po lightkor ha ka bai dei bat ka GNV or KNV hang te po lightkor ti hadin bangila yo i kum tu pade lingba ki jingwan ye kendu jongki seng babun bat ka jing ujor ha babun ngilap bakadon ka jingle thok ha ka beidei bat kani ka pat kani ka company kani ka NES ti dai iju i trade license i ba ka operate hang tai ha po lightkor ka lej ban tap hang tai ha po net ha po sora ti hadin bangila alap ye katu na kalian jong ka office ni hamshong klik ti ngila shim ya ka action bat ka action ka long ba ka wei ka dei ba ngila tho syakadet ba uniu company ula pendon kam da ki senjam ki ba bakla ban yo ya kata ka tender lani kata ka kam hung tei ha po net bat ngila pha cancel bat ko ma tip lang na ya ha ka house boro ka wei uni unes ula kam ula yo ila di ha po net ndrei u kampat wan ban pan ya ka trade license nang ni na po district council jadi halor kata kanong rim ila yo ban tho syakanet ba lada uwan pan ru lada uyo ka kampo net ru jaj ba ula pendon kam ni gini senjam ki ba bakla ni na kaliang ka jongi ngilai rai bangin blacklist no yu ngim num aisyu te ha ka ju ko por mas senlap hi gitu ki jing e ki ba ki kedrum ken ram
nakaliang ke jongaru ngala batha ya ki officers ki jongi bakin cancel no ya kata ka trade license ka jongu ka badan hapot like koru namar ba kani kan dei ka khubor ka basaya baro ki bale ya ka kam ni nani ki business ni ba watla ka district council ka ailat namar ba kumba fila batai kumba ngala batai na ka posh ka por kini ki bathep limba ki jam bat ki online ki yo namar ba ki local si jongi kimla ban thep haka online lani haka jam portal ke jongki de halor kata ka nongrim ba kini ki security concern kini ki security firm ki wan ki yo ban rung khli ang ni hapo ka jaka ka jongi ti kani ka pensyai kadang penkesan susu ya ka ka bangiju ong na ka posha ka por balada don shisha ki try muluk ki ba nang ban tap lingba ki online ba ki jam portal the first preference kan ayaki andrei ka jingle jong uni unes kala pan I da ka basai ba wan ban shim kabul ni ban pendon kam bakhla ya ka trade license ka bangi ai po light core da ka ba u kwa favor hang dei po net tin nakaliang jongi na ka district council wat nakaliang ke jongaru ko museum ngila shim da senjam ka bating ha ka bai dei bot ni ngila blacklist yu ngila cancel ya ka license ka jongu ko bu yo po light core bat ngila batha ru ikanet bangim num entertain su yo uni brio dada u yo makanai ka tender ha po net ru maundawan nomor bangila blacklist yu Khublei Shibun na lembah Syong Kanor ya CM ibala ai kini cuba ko basai aban jubab ya kata ka jikeli ka bai member buran-buran bila abu ngitip ba kidon ki try muluk ki jongi ki batrai hakani ka nes ti hadu menta ngipat yo kanu ka jing ujon na kaliang ka jongki ru haka bai dai bat ki nong try muluk ki batrai hakani ka North Eastern Security Service tilada ki wan bu da ka jing ujor ha ka bai dei bet ki try muluk ki batrai hang ni bat ki beladu bah nani ki ladu benta banya don rengkat bat kini kenes ngin sai shim da ka senjam ka bangila banginya keren lang bat kita ki try muluk ki badon ki bayo akam ha kani kenes ndai hadu kani khlimat ka bamenta ngim shim layo ai kanu ka jing ujor nani kim shim lawan shangi ban ong ba kela syakta ya ka kamai ka kaji ka jongki de jenda ki wan in se yo banginya syong banginya dialog le si bani banginya keren kham sani kumdong in le ha ka be dei bat ki try muluk shubu lada ki don ha padeng kata ka jing jar ba ki la adu ka kam pejam ndai ban jubab ita jing keli ka ba member don burom ila bu hadu menta pat don kanu ka jing ujor nani ka don kanu ka jing komplain ka ban kata ya ka kamai ka kaji jong try muluk ki badan bentalang hakani ka nes security service Tasok dah buram ka bangina keren sepangini trading license ke jing syam ke jonga kalong ba habang ya pet kini kisnam ye bala alat ngi jui na kapor begini ki taksi ki jui komplain ki ong ba ki bun ba kini non tribal bale se ding pet mentar kala long ba kim dei shu genuine non tribal kala long ba ki bar jela ki pakamai ya kana kam taksi kum ga jingmot jong trading license ki kabamot uno breu bale kanu ka business na kanu ka trade udi ban yo kana ka trading license nang ne na po council jungi tengah kwa ban kali na kaliang jungi iam nama regisnam ki bala alat ni jui na kapor council ka 7%